Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Presiden Jongka Block Congress Committee wa Vincent H. Pala hakish potrik ukalaling kot arajar pausan Pelapensha biyakarai ban ai tiket kamsyong satya hakarai jong ushimet kumu Presiden Jongka Parti Henry Deki Block bagi District Committee kiba menjo deka kerteng ban papat syaka parti ke ban ai jing pinskam deka jing sakilang jong kinong pet perman belapa deka parti. Harga jing keran bagi lat patai kubor loong bagi pat ba hi kin sa ayakarai namal baka parti karai kat kum keman jing pat ba deka rai nala di shimen. Pat ba ro kat bani mut ban ai tiket hi tengila persang di ban berkat lai persang di ban research ni la persang di ban buat benia mano bade ban job kata ke jing tu kata ke jing pelai jomi kandidat beta ke sengi naka sampo pratli ki sits the 75% ni la ai ki candidates Agent Hills ka don ka MLA seat ka ba uway MLA don South Sanwood ki MDC tingila penbiang swa RR dan nilai mut akawai ka MLA seats kibai pat nginang yepek ha hanu korkom ngin pek kibai kumno ki yat kumno ki ka politics ni habdon ni strategi ba ni bde ban pli season pli ni de ban perkhat ngin pek ngin observe ke reaction jong pek ba namar hadok menta ke election kampat pembena kidang su ai ka proposal natrai kampat dere yang iro te kata ka jingmut jong ni ba ngidang don sa third list ro ki bangin ai ka third list ngin lek kloi hang ni po Khasis Autonomous District Council kini ki candidate pingila finalize ngin khot ki baro ngin ai ki jingkren ngin introduce ki bai ba knang ki bai ba kini tu khasau tri ngin le Agent Hills tengah kerpat ki bai ba ki lagi jong kinong supporter ki depan mi ba kini tu lagi jong ki candidate ngin pek knang ba kin sedang nak pan yai kini ke action ke jing jong ki jingrai menta kesini pi haka politics haka business haka niam kurkom haka riti kudustur ngidon ke ethics bigam da parangma ngidon ke akor ke buram ngidon ke tibru ke tibleh te haka politics teng ki bru ki don haka no ke parti kim so hun ni kato ke parti kimi ki le independence lani ki don haka no ke parti ki tip kato ke parti kamler show kimi ki le independence ngangas nyo ba kamlelere gila regano ka parti le regano ka position ultimately ude upai ba uban rai bo une ubriu umi na ka parti na marna example babon ba mi menta na ka parti NPP kile independence na ni UDP kile independence naso kamlelere lada kipai ba ki ai ka jingshania kami kalian dan ni ka kasih agentiang ni de ka state ka barit kipai ba kitip upet example hamaulai kidon hapo NPP kipet kile independent babon sejan dihil su kumjohi tengah iba kamlele ka song haka ba jong pai ba ban suong atang ba kimi na kato parti kile independence te bakide ki biru ko pemler le ne baler ka ai kana ngamla pan ai ka certificate na try pai ba on sa ai ka certificate tingi hapu rom hero ya ka jing sngau jong kitu ki individual ki badon ka parti ki phat ki le na try kata ka ain ka sha ba ki biru ki le independent ka sha ba kin phat na ka wai ka parti sa ka wai ka parti kam tamadis council te tang wai ka long ka reflex ye ka jai bin riuro ba ngidi bandon ki badon ngidi ban long ki biru ki badon nong rim ngidi ban long ki biru ki badon ka akor ka burom ka kten ka thlek nda ki lami ki benye ka parti ne ki benye ki leader ne lani kisnyo bagi jingmi jongki kata ka nong rim bagi don ka day nam day ne kata ngi tingi haperkat na ngaso tu bangadon ha kongres menta hatsan kan rusnem pressure ting ki don ki perlok mi no nang tu jon changta no satana oi ki ba ki klem ban hang ni ban kamai ki klem ban hang ni ban mare na ki parti leni ban panbor ni wan hang ni ban ai chi skri ba laki ba kimon kila ai ni kalat la dikipai ba kimon
kin ma aisuk kala tinggi hab ngit ya kata kamandit ngatrai kamandit kan batai pakai cingile jong gitu ke kandidat kade ke babhane ke bamphane ke badine bamdeine ti ba asbon de prolog ba ya jan bat ni wat haba barok prok kipat udon ke cingi u ye trelang il ai tiket u Nathaniel ubodon bat ni taki kupas u taki hostnam upet aku tu kupor nama ka compulsion swabun pet udwan thabo kun wan phai biang ong ailat penganjoi ke kongres ni de ban ai lat ya kataro te aku tu kupor ba kimut ban ya join kongres gile cho ba asbon umpen ira kataka interest ban ai lat iki ni ke parti ban ni hapsim garai bekino ki bakwa ban yele ni de ban ai lat iki bakin apply ban ai tiket ke komiti mde ngam di Antonio kata ke sing per ude president jong ka blok ulade ban sha ya ki baro bikin apply recommend ino recommend nang tap ha se district khulam le kata ke district kale tedi ke district ke recommend hang tur ha ke district ka pha ki observer kisem ba na baro kham biang khamla uda Daniel te ke jing keno ngi ba na balong presiden Antonio balong presiden kam lagi ke jing keno ndre ke jing keno kam de nam ta ka personal ke jong ni jing sha osbon ude personal perlok jong ndre ni perkhat ke personal ni perkhat ke kam publik ke kam parti kam de ke kam personal ngan ayo para ngan ayo perlok hado mentahi nasno bopu osbon de perlok ndre udon ka hok ban keno ndre ting pat ini ban perkhat ba kani ke parti kam de ke jonga kam de jong Antonio kani ke parti ke de jong barok ni hab ailat the purely ke jing ai tiket yo Nathaniel ke de haka sur ki bangi osio na ki paiba ke sur bangi osio na ki nong tri ki bobon kata kada ngi ai tiket kam de ban ong ba nila le siliang yono kata ke jing ya telasai le singiro na try kandon ke reaction na po umroi kandon ke reaction na po penusla kandon ke reaction na moplang ndre meni apa komiti jongi kilai la keren ba kita ba lada ka decision jongi ke jingrai jongi ke de na dementa simet na dementa ke interest ke parti ndre borok ni yahun ba kani borok ke interest jong ke parti tengah try ki ba kin sarai ba lada ni liat siap kemat ni liat siap kemat ke jing keno kandon hang ni tai mlai hi be pelalong presiden bande heying hasem kam snong kam thau kam politics ke keno padoni ni de ban ready ban kes kita ndre akerman baki ba kin so thoi ba kan ni kam de ke balak tang na drong ka lade humroi ke recommendation ke de na block na district te lada de apa penurusla ro ka don baka block ke recommend ke district ke block ka claim recommend ke district ke recommend bat ki observer ki recommend te kata hai ka don kendiat hang nen te ndri namta ka jingha te mlai ki jing keno te ngi hab accept hi ayu hi ndri ko banga ong pi ba ni persangkat bala ban iba ka parti hakmat ka personal hadin ka parti ka kata ya barok tiba-tiba kin sarai agapor ba ipan tiket na seorang kam ki klemban resingi direct ki lawan ka blok tengi klem recommend base ka recommend jong penyai ni recommend base ka ni ai tiket base ka recommendation dong ka blok hadin ni setip ba namar kis em ki di papon ki sim hadin bingi setip ba di bahing jong penyai ndre nang ten na blok ki laong ni ka politics te ninde ban pek kata ka bahing hasam ka politics ke kamon ba ladau kandidat ubangi ay babiang nambiang kasi siyam jong na aswabing ay tiket ro nila absorb ha ubru batristom bastar basnorit tengah kerman ba kamlele re kata ka di bahing jong no kipai ba kin sarai kipai ba sa ay karai baling ni perkat tang bode bahing jong no tang bode yu ta umdon sa ka bat kontes tang badai bahing jong no jong don sa kahok ban rung la ka jong ka parti te nasno kata kam don ka jing yade ha pedeng penyai bat ka jing rai jong ka parti ka de ka purely ka jing rai jong ka blok purely ka jing ka west jong ki bru ki la kwa hi ban yo do candidate ban ka to hi ka area ka to hi ka constituency but best ka tang ni ai tiket especially ka mahapo VPP kila ai tiket andai ki pendam no
Natrai kasajian ting buat hang kono ka parti ro. Tangam try ba kan don ke jimentoy ka kongres leni kinu ki parti nama ba belai ba ka kade ban apa ki I ticket ki don da kanong rim ka ba withdraw ki don kanong rim. Example ka ba chia menta kade hanon stoin. Tena try ba kinong dong stoin ki so thu ka ka daw ki ba ki I ticket ka daw ba ki penduk ba ki ticket. Tena try ki parti khamtam ki parti thmai kum ke WPP hamba ki air kita perkhat bah ki pendam ro kita perkhat bah tela de ki ai ki sembam long ki pendam no ki ai sawai leni ki ai haden ki sau thu ba kimla ba control ki ai sawai leni ki ai andre ba kimngit kum ba ki ong ma ki pendam no ngatrai kata ka song ha ka jing song ha ka daw nalade collection ki hap lade ka kres leni ka VPP ki hapa so thu ki ba jong ka tu ka konstitusi le keleng menta ka don ka interlink ne ka wei ka konstitusi ka wei ka sosi ka song ha ka jingla jong ki ban pen so thu atrai ba kane kala ban long chibenta ka de ka ba ki pengkloi palat ki klem da perkhat ba ka ta ngi hang ni persang ni hang ni ro ki don ki bangila I ticket hadin pat ki sem banda yak keleng ki singo pa ke ki ong ngasar iswa ailat no kiwei kadon ni komputer ro te kidon ro ki ba nimut pan I ticket ti ong ai ngan ye swa ai hadin ban like te kata ka daw don kam ha ban le hong work swa ban ai kna ban like ka jingja purom tengah klam ir ba kan mentoy ka no ka parti lada ka jing ai ka jing sim ka don ka daw ka ba piang